Ïa kine ki jingai jingïarap sha ki 170 tylli tam ki longïing baduk la ai lyngba ka discretionary grant jong ka MLA scheme kaba 7 lak tyngka, ha kaba u Bah Sanbor Shullai u la sam da ka pisa kaba mar 2000 tyngka ban ïohthied ïa u cake Christmas. Ba la sam ruh u khaw, ka umphniang bam bad kiwei kiwei ki marbam ha ka jingdon lang ki nongkitkam shnong. U Bah Sanbor Shullai u la ong ba ka jingai jingïarap da ka pisa ka dei namar ba don katto katne ki longïing ki baduk bha kiba la pynpaw ba kim pat ju ïoh ïa u cake Christmas. Kumta u la mang ban ai jingïarap ki longïing ki baduk kiba la jied da ki hynñiew tylli ki dorbar shnong kiba don ha ka constituency. U la kitbok ïa ki paidbah ban ïoh ka Christmas kaba suk bad kaba kmen bad u la kyntu ba dei ban buh jingduwai markylliang man la ka sngi na ka bynta ki baduk kiba suk, kiba don ha ka jingpule, kiba pang ba shitom, ba kin kiew shaphrang ha ka jingim. Sha nga ki ong, mama, mama, ngi pat ju ïoh bam cake Christmas ta jingim. Ngi shu, ngim ju ïoh bam cake namar ba ngi dei baduk, ngim lah, ngim kot bor ban thied. Ngin wan shim cake mama na phi ta taraw. Mynta ka kynti nga khot noh ha ïing. Te ha kane ka sngi, ka don ruh ka Christmas card ngin sa ai kum ka jingkyrkhu ba phin ïa buh ha la jong jong jingthiah, jingduwai. Te ngi ai ruh na kane ka MLA Charitable Council ka jong ngi, lyngba ka discretionary grant kaba baroh ruh ka mut ki MLA ngi ïoh 20 lak tyngka shi snem. Te 7 lak nga la mang na bynta jong phi. Ka pisa iwei shi ïing shi ïing phi ïoh 2000 tyngka ba phin ïa thied cake ba kham heh ba phin ïa dih sha Christmas baroh shi ïing. U don ruh u khaw, u brut shut bniat, u dawai shut bniat ruh to ngin ai. Khnang ba ngin long ngi ha ka sngi Christmas haduh New Year, ngin long kiba khuid. Te nangta ka don ruh u khaw, u umphniang, u dai, ka shini ka mluh, kaban dap haduh, naduh Christmas haduh New Year ba phin ïa bam pa ho. Ma. Baroh ki niam ïa baroh ki balang ngin ïa buh jingduwai, khnang ba ha ka jingim ka jong ngi man ka sngi ba ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ngin ïoh ïa kane ka Christmas kaba ngin ïa rakhe da ka jingkmen, da ka jingsuk, da ka jingsamrkhie bad ruh ka jingduwai markylliang ha kaba kito kiba ïa don ha ka pule ka dangli ruh kin ïoh ban pass bha, kito kiba pang ba shitom kin koit kin khiah, ngi rah na ka khubor. Bad kito kiba duk ba kyrduh ruh U Blei un kyrkhu ba un kyntiew ïa phi ha ka ïoh ka kot ka jong phi ba phi lah ban kyrshan ïa lade ïa ki khun ki kti, ka ïing ka sem. Nga don barabor ha syndah jong phi kum u MLA, kumba phi ju ïa wan ha ïing, khamtam ki por ba phi plie skul phi ju ïa wan ban pan ki bai kot. Nga tip namar nga dei ba kha ba heh lang phi hangne ka shnong ba ïeit jong ngi. Tang kito shisha kiba duk kiba kyrduh kiba nga ithuh kiba jynjar ki wan, ngam ju pynleit thylli ha ka por kiba plie skul kiba duna. Ka bai kot, ka bai sla, ka bai skul, ka bai rung skul, kum kito, nangta kiba pang kiba shitom, ngam ju pynleit thylli haba phi ïa wan, nga tip kiba duk ba suk ki ïa wan, ha por ba don kiba khlad ha ïing ha sem kiba ïeit ba thoiñ jong phi, ngi ai ei ïa ka kali ban kit na hospital sha ïing, na ïing sha jaka tep jaka thang. Nangta kiba duna bai dawai, kiba duna ha ki kam, ha ki jingim jong phi, ki don ki jingduna, nga don ma nga wat khuslai, kiei kiei jingduna jong phi, kumba phi ïa wan ka tyngkong ïing jong nga, 24 kynta ka plie na bynta jong phi. Mo, te ngan ai khublei biang ïa phi baroh, ha Christmas ba suk, bad u snem thymmai ba suk ba saiñ ba pop ba hai.